Shua ya kabangan sedang ya ka jing syaki jongi ya ublay, lima ka ni ka por jong ka ni ka janmit, tongin let akmat jong ublay, lima ka jing duway. A ublay, ukpah jongi ubah beneng. Ngidap da ka jing ngongo yame, nakabenta ka ni ka sengi, kabame mala ayagi na do dang step, bangiyo ya kaban pendep, ya ka jing abe thong jo ka jing im ka jongi, rengkat bat ki sang ti blay ka jong me, ki ba malaya lambat kersan por yagi. Ni aingu ya me au blay, nakabenta ka ni ka por ka ba kotor jo ka ni ka mit, ba mala sya yangi kum ki khon ki jong me, bandon ha ka yin ka ba kentang ka jong me, ban syakri bat ban pendon burame me. Kerpang au blay, ka por ka ba kotor ban yok ban skap, ya ka kubor lima ka subject, ya ka balabu ha ka ni ka mit. Sngau bat sya skor au blay, ya ka jingduway ka jongi, nabaha ka kerteng ka jongu Jisu ngipan. Amen. Nginyarwa ya ka jingduway ka ba sanspa nriu pukandai. Sanspa nriu pukandai. You blay long ka buram ki kambu lale. Lukhon ulapha bayangi uit e. Uay la ka jing im ka kuna ban siu ka kerdop neng upli bakin rung kibriu. To yaro yau try, snap perthei bau kren. To yaro yau try, piki ben riu syatkemen. To wandau Jisu, ukhon syaukpa, ay buram yau mula le kampala. Baro kidikat kejirwai kaba sanspa andru pukandai. Adin kini kejirwai ngan kerpat i Mr. Bitlut Nongsteng ban puli ya kaktien jong ublay bat ban buru ya kejingduai. Kaburam ki kambulale lukun ulapha bayangi uit uai lakajing em kakuna bansil kakerdop neng uble bakin rung kibril toyaro ya utrai snaperthei ba ukren doyaro ya utrai pigi ben riu shatmen doan da uji su ukon sha ukpa ai buram ya ubulale kampala das nam leila pen long jing sius pa janai jing im haki banget ukular ban ai nong pop ubakrau tambawan danget scam gajing mapa jing suk huji su un shem doyaro ya utrai snaperthei ba ukren doyaro ya utrai piki ben riu shatmen tuan da uji su ukun sha ukpa ai buram ya ubulale kampela kikam kibakrau ulale ha perthei da uru hado no jinkmen kaya islay henrei kan salong jing pela kampalan andaya
Suabangan duai ngan pulih kat tu kat ni nak ketin kejong belai. Kabla ban sem nak siti jong apostol Yohanes kalnong ko basau kalnong ko balai kedukot ke baar bat ke balai kumju ru nak siti u apostol Paul Petrus kalnong ko basau kedukot ke bakat wei kumju ru nak Sam kaba sispa saupusan kalnong kaba khandai kedukot kaba khandai kiktin kiba ongkum ni ko haba i mentang ilong ki khun blai bat ompat penpau ya ke bangin salong henry ngitip ba onda la penpau yo u nginlong ki ba kum ma u nabangin yo i yau kumba ulong hi te we baro ubadan hakani ke jingkermen ha u on penkhoj yalade kat kumba ma u ulong ubakhoj ladau nu ru ukren unkren ken kum kijingong ublei ladau nu ru ule basan to ne kum nakabor ba ublei bahaki ke baro onyo pandan burom ya ublei dau juskures how bau long ke burom bat ke jing sensar syaki bom jukut amen utrai ubabha ya baro bat ke jing isen bajam jong u ki halor ke jing le jong u baro kitu kilong kiktin ke jong blei ke bang ngalapen pulih kan kepor to ai bakan long ke jing kerku yang i we piwei ki bas ngap bat ki bas ngo tung ini pendam lang ke jing duai ko kpa jung i boha beneng sesisen pat ngi wana khamat ke jome ban aingu ban sngongu yeme kin kopa ya kijing ri kijing sumar kujome ya kijing im kujungi ya ki por ke bele no baro kin kopa ban me penlong yingi kumne kumngilong aturai tad adu kan ke klemat bat kan ke por ke benta ban ngis ngongu yeme kin kopa lengba kijing bat kijing isne kujome namar kijing ai kujome kin kopa melapan la pat aturai ki kijat ki batulot kujungi bengin yo aturai ya kani kabanta ban pai ka khamat chame ban khot kerpat ya ka kerteng kujome ba bengin yo sngoru ya ktin ka ba im kujome ngida sngongu ya me kin kopa nama me pat pau leng ba kani ka ktin ka ba it kujome melong ublei ubabha ubadon ka burom kin kopa hala jong kalhok ti trai ngis ngongu ime namar kijing bha kujome atrai kada beng ye kijing im kujungi trai ngada duai ruah kani kapor ba kani klemat ba mende isne atrai ba mende kerku ye kani kijing syakri kujungi nado ko bas dang kin kopa ai bekan long da kijing lam kujung mensim ba khujame me yi atrai yengi kum kibriu mitip atrai bengilong ha kijing tolot kin kopa kado jungi aturai ka tulot pelat kenjus kumrat nrei turai pensai bor yingi but ai yingi kan ka por bo men sem bo kho chme unde yo ban the sai ha ke men sem gu jungi khnang ba aturai ha bangi wan khmat ku jome men sem gu jing sngu bha ye ke jing im gu jungi ngada duai ru kin ko pa ye ke jing kar khu gu jong me lengba kini ki social media kin ko pa lengba kini ki YouTube kin ko pa kebakum kebalang aturai kayo kin ko pa ban syakri ya ka kerteng ka khu chme ban pen i aturai ya ka jing kraw ka burom ko chme ban pen i ro aturai ba melong ringkat bat kala ka jong ka balang ngada duai ru kin ko pa ya ka jing kar khu ko chme ya la ka jong ka balang hang ne polum siap kin ko pa
Bamen dekar ku kin kopa, ya kinong syarai kin kopa, nadu iki pastor ki teman besan, kumjuru atrai ki dikhot jong komiti balang. Men ai bor ki, men pendap bor ki kin kopa, bekin dalong si syah ki syakri, ki bapen i ki jong long blay ki joma. Kenang atrai bekum kinong syarai, kinaban pesai kilang brot, ki badan halo ki jong kesem. Bal kumjuru atrai ban le yet ye kilang brot ki belajar no na kesem kin kopa ngadad wai ki jing pensat bor ko chome men ker khu ke atrai ye ki kam ki babon sertap jong balang kin turai ki bakum ke balang ka haban pendap kin kopa na ka banta ka buram ko chome men pensat bor atrai ye ka wei pa ka wei ka long yeng ka long sem ka badan hapo lo ko jong balang Bekindon ke men sem ke jingkit kli ya la ko jong kam ke Yesus kurat. Bekindon ke jingkit kli nak banta ka karteng ko joma. Turai mi iru bangi emma kini ki sngi ki ba bat ki ba klan. Mi I bangi emma kini ki sngi jong ke jing ele. Kam ta ma turai leng ba jong kini ke COVID-19 la ne kata ka klam corona ke Yesus kurat. Ndai turai ngangit scam bat ngatip scam kin kopa. Kini kenamuan jiha kin kopa klem ke jing tip ke joma. Ngangit scam kin kopa bakini dei ke jing tip ke joma. Bat kini ke di ke jing sya ke joma kin kopa bau ne kunyang jung pang unyo balen shop. Ia kini ke ri ke e ke jingi unyo balen shop ia ke pertai ber sodong kin kopa. Galak ban long nambar ba me ingi kin kopa. Me sya kin kopa yo ne COVID-19 bon nyat keleng. Kenang bakum ki khun ke jama ngin yo kin ko paban pan thamai la ko jong jing em ke jing dei ban ma kum ki banget kin Yesus kun rahat ngin nang kin ko pa ban pan prang la ko jong jing em ha ke jing len ti ban ma kan Yesus kun rahat trai mi I kin ko pa abang ya len ti abakum kin ki sngi ngada duai kin ko pa ba me atrai men dan men kat kin ko pa bat ki banget kin ko pa ki belong ki syakri ki kodor ko chama hoj atrai hapadeng ki jing tulot ki jing ki men pensat bor kin ko pa hapadeng ki jing do artatin ki jing ki men pen kemen ki men pen ai ki men sem ke badan ki jing kermen ke petang hame kum mangile yo sngo na ka tin ke ba em ko chama trai ngada duai ru ba men no me no hi atrai ye ki khun ki jong me ki ba me atrai mala seus pa da ka dor ba jong ka snam ko chma nginget scam kin ko pa ba me atrai man Christian bor kin ko pa kum ki banget hame habang ya lenti ha kum kini kisngi walang ya ringkat bar kan ka klam kin ko pa ndrei ki jing kular ki bas scam ki jama kilong ya kita ki banget bat ki bas shane hame me ong kin ko pa ba me atrai man perlaj yakin kum kita Kuma ki por ki ba mensua ye ki kun Israel ru try melong kin ko pa ba men bakinta da ka snam ukun lang brot batlem ki syaukat ku jungki bakata ke jing yap klam kan ya laj ki try na ka jing jungki kun Israel kum tarok ni ka por ba ni ka kleman me pen ken mau yingi kum ki bangen ba ka snam ka kodor ku jme ka snam ka ba me try mela penjauh lom kalberi Ya kita ki benget bat ki basene ahme menthe ka trai da ka snam ka bokodor ka jema kenang ma kita ki jingpang jung ni ka klam ki namnut bantur kin ko pa ya kita ki benget bat ki basene ahme trai ngada dwai ru sikan tin nak bantau sakri ujong me kin ko pa basa sis phang por trai un krani ki jing sisa jong ka tin joma men pensat bor trai lu jong sakri men ai bor yu kin ko pa men ra yu ka kamla ka bahneng men pen sum men pen sle yu kin ko pa da ka bor ko jong men sem khu chama knang ba ki ki ba u la pen kre kin ko pa kin long ki jing pen sat bor ko jong me kin Yesus kun rat knang ki ba ngap at ki ba ngau kin ko pa kin yo ngau atrai ya ki jing da byang ki jing ai ki chama o atrai ayu nginong khamat ki chama metep kamba try klenti ya kujungi me iru try ki do not kujungi ndrei try yung idon hapadeng kijing tolat pensat boringi yung idon hakijing swai pen klan yung try yo bangi dua duna kijing et try ai ba kijing et kujungi kan long kin kopa kabadap byang kenang ba men syam yung hapadeng kijing kemen kin kopa
try to sngowi gijing juai jungi dama abda klet ro try gijing pelat ke bamesyam haka kertang gijung jisu ngapahan amen. Kani kalong kapor bangin yo ban pen pai ya kijing mut kijing perkhat kijongi ban ngap ya ka kubor leng baka subject ya ka balabu akan ikamit ka subject kalong ya ro ya ka kerteng ublay namar kijing isnay ba jam jong u la pensong nong rim ya ka subject na ka kitab sam ka ba sispa saupusan ka rekod ka ba khandai but ya ka subject la pen kha na ka subject pring ka jingero ya ublay but ya ka subject la shanya highway ni kit yang ka committee balang Mr. WCM le shuwa ya ka bangin yo snow ya ka subject nginyarwai ya ka jirwai ka ba sanspa nyopway ka jirwai ka ba sanspa nyopway pen kraw yu Jesu Christ utrai pi baro junam do ki angel neng bat kireu khoj to buram e yau sanspa nyopway. Benkrau yu Jesu Christ utrai pi baro junam du pi baro junam du ki angel neng bat kiriu khut to buram to buram e ya pi baro balayap danget kimar tel baro ru kimar tel baro ru to dem hako majong utrai to buram to buram e ya ki prophet ki badang yo i kakhmat utrai klem du kakhmat utrai klem du totem duitara haboneng ban buram ban buram e ya pi baro ki bareng mensim hapo kaboneng ru hapo kaboneng ru tunget toko ngubat to dem ban buram ban buram e ya Hakbanikong ngaso ban aingo eublei namar bo ladan rangkat bat nga ai nga kmet kebukat kebakhia ya kamu yo kumde ya ban yo ya ban kiyo ka ying kebakentang ka jong blei ya ban yo ya ban syakri u bak hamtam hanik por ya ban yo ya ban syashko ri subject naktin
ka im ka jong u ngai khuble hani por ki para bangai ki bi ki bia pet ya kadeka ki bi pet ba sap ya de subject lemba jong ka online ya bala pen kre la pen bet pen biang daka coordination committee jong ka balang ubleu unang rangkat bat phi kat bat pheng sha score yang subject hari por ngai khublei ru kumjuru ya ka coordination committee ka penbit penbiang lemba jong kini ki video haba pen kre ya bangiyo ya ban sha score yang subject lemba jong ka YouTube channel ublei unkur khu ya phi ka coordination committee kumjuru iki dekhot bat kham tami phi ki ba penbit penbiang ya kini ya kadika recording ta kadika por ka subject ya ka ba kabalang kalabu kadika por kalong yaro ya kerte ngublai namar kijing isnei ki bajam jong u bari ya kini subject lapan kha na subject pedeng kijing yaro ya blai bad bal pensong nong rem ya ka na kitab sam ka ba shispa sau pesan ka khon ka ba khandai hakimit ki balang ki balad dem ngai para ngai kile asoi ki subject ki bala kren de kinong kren ki ba pher yaro ya kerteng ublei namar kijung pelong namar kijung khu jong u namar kijung khrau jong u namar kijung lo khu jong u ban kijung start kijung u bat kumjuru namar kijing le bha kijung u bat mentagi de pet pan yang de subject hari por kum kalau ong ba sedang yero yo blai namar kajing isnei kabajam kejong u ha shobin pois kaneka kabenta khandiat e lengkot tangkom kajeng penkan mau kadika subject kadika kitab sam kadika jeng lumlang jeng ki poetry bat ki jeng roi collection baratho ala kumba khandai spa sinem nadok kapor ka jong Moses ya bagi i ya kasam ka ba khandai pho la tho kumba shijar saus pa san sinem hashwa jong kris bat hadok kapor ka jengwan phai ki khon Israel na ka jeng syari merau na Babylon ngin iya kasam spa pun riu kasam spa sau pun yo do spa san pho ban atho kumba san spa snem shwa jong ukris tik lang khandiat e kiba shphang jong kanika kitab sam te khani ko por ngine poi saka sak subject yaro ya ka khateng blai ana mara ki jisnei ki bajam ki jong u lagi puli kat kum ka dekhot ka ba khandai to ko ong utrai ubabha ya baro bat ki jing isnei ki bajam jong u ki halor ki jingle jong u baro artli ki benta ki ba ngire pet hak dik subject kabenta ka panikong yaro ya kerteng hublai bat ka baar ki jing isnei ki bajam ki jong u kabenta ka panikong yaro ya kerteng ublai
Yaro ya ke kerteng ublay. Kalong ke badai. Ban yaro ya ke kerteng ke jong ublay. Dah ki jaj benri hak perthai barok kawai. Hak sithi ke jong apostol Paul skinong room. Kalau nang bakhat khandai de khot bakhat wai yong. Badru uto yaro no ya try. Phi ki gentle baro bato yaro yu. Phi ki pai lang baro. Apostol Paul ni ong yaro akan hakan ke subjek hakan ke bentang ke khot ngobon ong. Wa yaro phi ki gentle. Hani kam semun matangi ki jiu. Ni ki khon Israel. Hani kadi kemun hani berkhoi bong i pai lang baro. Kam semut tang kompon kemudian baong ki paradok parsnam. Lede ki wi pai ki jai benri ki dok le ki dok yong. Lede ki ba sendap khmut lede ki mi khmut. Henry hari oi baro. Kadai bagi dia ro yo blai. Pi ki pai lang baro. Wat ki agel ha bedeng ki ro yo blai. Kasam ko bisi spa so pra ko khot ba ar. To yo ro yo pi ki agel jo baro. To yo ro yo pi upai jo baro. Kiri khuj ru ide ba dia ro ya kerteng ka jong blai. Kasam ko balai pho ko khot ba sao. Terwai ke jing ro how try. Kopi kiri khuj jo batu aingu ya kerteng ka khuj ka jong u. Ngadi ia ni wat ki khlung. Ha gospel ka jong Matius selodong ka ar phui ka de khot ba khan riu. Nak sentur ki khlung bat ki badang buin mela penjanai ya ka jing ro. Beli penjanai ya ka jing ro. Nadu ki khlung ki badang buin. Kiriu khrau, kiriu rin, kisiim ke perthai. Kina besar, kisamla, kitemen, kidai banyaro yau beli. Kasam ke besis pak sauhu pra. Kedekhat ba, khat wai haduk khat lain. Kisiim ke perthai, bat ki kencaban ria baro. Ki bakrau batri, bat baro. Kina besar ke perthai, kisamla, senrang bat kan thai kita man bari khna tu kin yaro ya kerteng utrai na batang ya kerteng ju bala kan tiu ka buram ju ka bakhli ya khando ban ya ka bedeng kijing thau bro bari ba penhiar bersim ki ro yo ble ka sabai spa san pho khat ban riu ai ba kai baro kaba penhiar mensim kad yaro yo try tu yaro yo try kai bro penhiar bersim kabut ki jing thau baro ki bada ka perthai ki sim ki do ki ro yo blai ya so ki sim ki sawa ki pen pai sawa ki ki pher ki marat ki pai ki halak ka jong ka sur ki pen bi halak ka jong ka sur blai lemar ki ro yo blai kajik kali hang ni kumno gin yaro yo blai kumno gin yaro yo blai ngin yaro yo blai da kajing sempang ka sam ka basau pun yo ka khau pun yo na bo blai ulong sim ka khando baro terwai ki jing yaro da kajing sempang na bo blai ulong sim tin rai yaro u da kajing sempang kasithi ke jong apostol Paul ki kabanikong sikidong korin kalau nam khat sau khot ba khat san ti on sale kumno ngan doi da kaman sim bat ngan doi da ka jing sempang ngan doi da ka jing sempang ru ngan roi da kaman sim bat kan roi da ka jing sempang ru ngidiaro yo blai da kaman sim am tang kajing sempang rai ke dia ro yo blai da kaban sim usim di bit ak sabe spalai ke dekat ke badi kong ko ben sim janga
tu kur khu yo trai bat barok ka bahanga ya kerteng ka khoi ka ju ka bat sim jagao tu ya ro yo trai bat barok ka bahanga ya kerteng ka khoi ka ju ngidi ro yo blai da ka donut barok ak samba khandai ka khot yo banikong ngan ayu hau trai dala ka donut barok ngan penpena hi kam phla jong bi barok ngan ayu hau trai dala ka donut barok ngan penpena ya hi kam pa phla jong bi barok ngan yaro yo blai da kirbiang sintur ka samba spa khat khandai ka khot ba spa nyo phoi tu kirbiang sintur jongang kin penmi kajing yaro dama mehikai yaga haki an ki jome kajing yaro kade balak barbor ban silenter kajing im kajing yaro de balak barbor ban silenter kajing im kajogi kasam ka basispa sao kad khot ka balai phulai kan roi hau trai kat barang im kan roi yaro yu blai jonga kat ba garang sa kajing yaro kade balang wat hapdeng kajing pang jing sitom ru om tangah kepor bagi sobha om tangah kepor bagi kemen henry kajing yaro kade balang wat kepor kaba ni sitom ru ngan siap nak tin ka jong blai ujub ni im tu borok bagi tim la shoy u borok serjeng di kita jauh umlak balai lo sutia apa jutia berhapeng jong kijing keren beng na babun kiliang di perlok perjor ki jong u wat ak tengah ka jong u hiru Henry uyaro yo blai ula do ulut kijing dan kijing em kijing u wat i khun kijing ula do ulut Henry wat hapedeng kum kata uyaro yo blai kadi kebentang ni kum mah di por habla syo ya kejala ka bi ka jugi badi karihi berak kowe dia kada kejeng paklam corona virus para bait bi ngai ida na pedeng bejo kejeng khuslai na mar ka bam khuslai na mar ka kam ka jam di khuslai nak bentai ki khoni kiti ki jugi ki khuslai na tak jung puli on le kom do henry ga ong iphi ba kom ha di por lagi dan ko hapeng jo ka di ke jeng paklam la shoi da corona virus henry gede scam ko mujub ya ka ya ro ya kerteng ke jong play gede ro yu wad hapeng jong gini ki ke ibaro pat ki ayu yu play ba kom ha ka di por ya pagilang kum di kebilang ru lajan ru benai ya bida pedeng jong ke kejing paklam ida pedeng jong kejing stiir ida pedeng jong kejing duha mesim ida pedeng jong kejing artatin henry aingu yu blai ya bo la penla ya bagila ya ban yang kum di ya bila ya ban yaro ya ke kerteng kebejam kejauh. Lesi ki sotu bangai patsim yaro bahayo blai. Doi bau blai on yarap ban play kerbiak sentur ki jogi. Gidoi bau blai on play kerbiak sentur ki jogi. Yang bagian la yang ban yaro kam bahayo. Kasabu basan huai. Ok try. Tu play mami kerbiak sentur jonga. Dia ke sentur jonga. Kan pun ipau ya ka jiro ka jongmi
Kebentar ke baar. Kapag repit. Hak subjek. Kaji isdei kabejam jong ublay. Kasabay sispa lai kabapra. Utrai udam kaji isdei berbaai ai. Berjensur ban bitar berbakenrai kaji isdei. Ublay ulong badap kaji isdei. Bar kaji ngai. Bar kaji jensur ban bitar. Bar ya kadi kaji sisya. Ublay daladihi. Ulah pernah ya kaji isdei kajugu. Ya kadi ila bersyam haka kitab Exodus ka lendang ka pelai pesau dekat benri. Tiu try ulah yai light haswa jugu. Bad ulah pernah utrai. Ublay bisnei bad ubai ai. Ubai syak slam bad ubaken rei hakajing pha bad kaji sisya. Kadi kaji sisya kapau, hakapau blay. Ulah hukum yo Moses. Ya kapau unsta artli kimau lang kediam. Kum kibanikong. Insyam ya ka kitab Exodus ledang pelai pesau dekat kabanikong. Ublay lo hukum yo Moses saisian pan. Ya kapan sta biang hiki artli kimau lang kediam. Kumbau ulale hakapa menikong. Hagdi Moses ulapan pait no iki artli ki baulong kediap. Kidi ki baulong kediap ki budan. Ya hukum kajong blay. Hadin bagi kahun Israel kila lendat no yo blay. Kaba Moses udang lay. Bersyam yo blay, bersyam. Iki hukum haulum Sinai. Henry kikon Israel. Kila lengo bo Moses kata umpan pai su. Kei kebajayu. Kila tau. Kila ilat iksiar jeng dak siar jeng ki. Bat kila tau dokon masih siar. Bat kila bari ya takon masih. Bar Moses hablo hablo wan dolum Sinai bar bora au iki artli ki badam kediap ki ka hukum ka jong blay ulah syam bagi khod Israel kila lendat yo blay bakila badi ya tahu dur khun masih ulah tahu dah siar kumta Moses ulah penpai maka jing bitar ka ju maka ju sosi ju ulah penpai no kita ki pau dang kediap Henry, ublay baka jikis day kabajam kajau. Ulah hukum pat yo Moses. Yo bon sta biang. Artli ki bolak tiam. Kum kiba ningkong. Day na mar kajikis day kabajam kajau ublay. Hakajaka bat ay kajikis tam. Yagi na mar hipop. Kijogi penpadu blay ulo kerhu kerhayingi haki bobon kiliang hakaliang kejengkat kejekia hakaliang kejengdap kerhay lembar ulo ublay ubum syaliang ubapenbi yak segi keju haki basriu bat haki babha kumju ubapha ru islam haki bohak batkum juru haki bohak gospel ke Matius selo basan kedekhat ke basau pesan mata kaji senai ke bajam ublay jengi ada ke penbi ke segi najrong kadwan kami yangi insyam ka gospel jong lokas keledang banikong kedekhat ke ba nyo phra usim debin udwai hau blay bon map iki pop kijugu katba kenrei kajing isnei kabajam kajau hadin bon Nathan udah yuthu lepa jau blay udah penrab ya kepop kabau David udah le dah ubah klim bat kapat siapa
Bat kum juru. Dah kabai selai bat pediap yo tera jongka. Uyuria. Siap ya kadia kaga. Kita ka arus sabel. Kalendong ka bakhat ar ka dukhat ka banikong. Hado ka bakhat saw. Bod nagi gila lepom. Bat gila do len ai. Ya ka buram ka jog blai. Ka sti apostol Paul sikida ka rom. Kalendong ka balai ka dukhat ka bar balai. Henry para baik. Lapan kesan pat igi. Dah kajik istai kabajam kajau belai. Kabau belai. Dah kajik istai kabajam kajau. Ulah pai alo jong kun bala khabar Jesus Christ. Ia pada sayap halo jong kadik pula. Nak benta kipop kijogi. Gospel kajau yada selang balai kadok pada Henry. Dah bau belai lo i kata-kata ka perthai. Kat bola IT do elo khun bala khamar oi jogo Jesus Christ. Sebab oi ru. Obagai hu un om jot show Henry. Un yo kajik em ka babam chikon. Bakaji Israel bajam ka jog belai ka pau Calvary halor jong kadik phala. Kumta halor kiji shisha. Ki bang siap nak tin ka jog belai. Kadai yagi ya kabagi dia ro ya kerteng kajau belai. Dabar kiji istai ki bajam kijau. Tu belai nu kerku lemba jong kadika subjek ka belengkat hari kapor. Ubelai nak minta ke buram kajau. Amen. Ngidap nak jing ngongo ya ubelai. Nakabentak ni kapor. Ya ka bangila yo ban snap ban sha skor. Ya ka kubol ng baka ni ka subject ka balabo ka ni ka mate. Kalau nga jing shisha bana ki jing isnay baro. Ya ka ba kum ki brio gila mat. Mdon da ka weipat ka jing isnay ka ba kam kraw. Banya ka ba blay jongi open pau lang baka jing im. Jong kun oblak hamarway. Utra jongi Jesus Christ ban pen im yengi kinong pop kibarem bat kibajan. Ngin pen wahino ya ka jing eseng dagabar wah ya ka jing wah ka ba rius pa lai popra. Kun ki jong me ai ngin long jing suk jong me halakas ngiru to ai. Hapo kijing kerku jong mi ngiyakwa atray bansyong tu pendap ka donut jongi kun kijong me ai ngin long jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka sngiru to ai. Hakabawai no jong ka jing shakri ka jongi jong me au blay. Lima kani ka por ka ba korto jong kani ka mit. Ngipan ya ka jing ai ka ba dap yang. Ka ba dap karhai ka jong utrai ba nong penim ba i jongi Jesus Christ. Ka jing i ka ba bam jukot ka jong blay pa. Lembat ka jing selok ka ba kencai bor. Bat ka ba yalam linti ka jong mensi ba kuat. Ki jingkur khu jong ki laingot awu blay ba im. Ki long ringkat. Bat ki kapor jong ka jing shakri. O ringkat bat ka kubor ka bagay yo ban skap. Lang ba u shakri u jong me. Ki long ringkat bat ki riunget.
hangno bagidan kiba syakri bat kiba mani dem yame natu menta saduki arta pam cukut amen.